jingmi ki Kynhun ya kali na Assam menta kasngi man khang lut ki kali bawan na kamikhalia a Jorabat kalakta shai ki padbak balet bawan lingba kani ka surok pa patpon ki bapang basitom ki bapule bat ki babe kam ki la shakta na kadaw paparo ki kali kamai ne ki kali ki rioshimet ki la shapan phai kala Jorabat ha ka Kynhun ki nong ya kali Taurus na Assam kani ka jingkhang ki kali bawan na Meghalaya Jorabat kelas tang na do kapor prabaje hajan baro ki kali badai na Meghalaya kimyo lan panrung sha Assam ha kaba ka Kynhun ki nongya kali na Assam kila khang bat penpai kalaya baro ki kali na Meghalaya ka jinglong jingman ha kani ka jaka ha Jorabat kalaya khlut bha pat baro ki nongya kali Taurus na Assam kila persha jur halor ka jingsha khang ki kali Taurus na Assam ban wan shi Meghalaya bat dailing ba ka jing tuklar ki board district bat khaddo kila rai ban Sangeh ka jingeki ban khang ki kali na Meghalaya ka badai halor ka jingkular ban shimkhia ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam tang hapo arsingi kenti Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.